Mentah kasngi ka office jong i Deputy Commissioner ka Riboh District lengba ikong RM Kurba ibade i Deputy Commissioner ka district ila pentip ba bahdin balapan bena bakla ba uwe orang ba na kasenong samlem u balalet ban Pak Sumar ila Desha Robert Hospital Shillong u klem kit ia ka jingpang coronavirus. Kumta laweng no ia ka bakhang senong ia ki South Liki senong ki bakentup ia ka senong samlem ka senong nget kasenong quinine bat kasenong rong parkong hadin bagi report test jingpang COVID-19 ya une orang ba na kasenong samlem kapan pau ba don ya kene ke jingpang bat la pentik naru babaro kinong senong kila ban lej banwan bat ban lej trai lej bala ha ke juga por baro ke jing patha jong sarkar kumbala batha alang ya kiwe kisenong kintrikam kum ka jing penia jengai iwe na iwe kumbah nrupun omsya bani lumpai ba omsya ban bia ha ki jekapai ba kajing dunkam bandeng ya gimas habami syaki jekapai ba bat kajing sakti ke baman kapor i Deputy Commissioner ka Riboh District ila kentu biang ya baro bakin ai kajing itrelang bat ke sarkar kenang ba onla banyo ya kajing syongsuk syongsanya hapo ke district.